beli pi kipat ba sasisian pat nyuan pai biang sepi hak abai de bet ka film kejuk kumbang ilada ban penbena kini kisingi arsingi ban mentangin penbena biang sepi kipat ba baya ka film kejuk ngin pen ipat ba no apo biju cinema hall Shillong nadu ka khat santrik jong mentau benai Julai hadu ka arkway trik jong mentau benai Julai ngin pen kene ka film tang steo de kum ta ngin nomlak ban pen isu hadian de kum ta nga ka pa di pi kipat ba snop ha ban wan ma pi ban ai ka jing kersan dak ba non bet sakhi hi kene ka film apo biju cinema hall Shillong kapor wan pen kene ka film kan de kapor khadwei siteng men step ar baje janmit san baje janmit pat ha kapor nyo baje damit tekum ta ngam dren kamban batai hak bai de bet khana jong kene ka film de wan hi ma phi ban sakhi bat pet ayu badon po jongka shushu nga kapat ya barok ki youtuber hak bakila apno upload lang kene ka video po kai channel jongki kanam dan kanur ka jeng ta ya channel jongki nomor gila bu common creative kum kadak bapin support lain ni dak bapin sapriang lem ka kubor sekiwi pat ki bom yo sngo le se anre den ba ka youtube channel jongki dak bapin ni rapan upload lang ya kene ka video ko banga keren menta khnam kan long ka jeng rap nak leng jongki ru yengi blish bu sim ka kumbe jing e cha pi ka be hasar nge chong pi ngan wan ban ta ban long ka jing kan ma ban long ka jing kan ma